Ka Moklot Sports Club, kelas sedang daga 6 job, haka lempung ilakai football, bala penyait daga Henyo Trap Acik National Movement, Opar Shillong Milim Circle, kabala tip kum ka Interdong Knockout Football Tournament 2023. Haka jingil ikai, haka madan shnong jong ka Milim kat armer. Ka Moklot kala kurnam job daga papenlim da Arlanot Persya Ekalengkin Sports Club. Haka jingil ikai ka ba itanat bah daga jiwan sakilang kipaj ba jong kate ka dong katany. Ya kate ka lempung la perda da uba Johannes Lamare kum ukongsan. Haka jingan don lang uba lamprang karbani ubadeu presiden barang ba jong ka seng HANM kum usembut kongsan. Lai don lang ru kinukit kam jong ka HANM Opar Shillong Milim Circle. Nudu presiden sekretari bat kiwi-kiwi. Syafrang yagi ka samla jong ka dong bat katany Milim hi kuwei kamtam ki don sap ibn katalen la banta haki jingile kai sport para sama nagaliang jong ka H&M ngikwa ban penpau sepi banalor bangidai kinong iram ban yada ya gari baja benreu haki banta bufer giton ru igathong ban penkiu syafrang ya ki kam sport kamtam ya kisamla ki beton sap namar hagar kejuk mementa kakam sport kadai kita ka faktori dari karkhana kan aikam aijam yang kun samla jongkari berkata benreu bat ngidai bantep ba usamla la ka samla kabron ya ka mensim mani ka sport kayo shibun kijing mentoy la kamtam haga kot ka khia bat ngiju rap barbor bo samla ka sport yo ya ka mut jimut kijing berkat ka baklan yo ya ka met ka besat ka baklan bat uyoro yaga met kaba smart kaba sting namar unu samla unu player ubdon yaga sap kapong banile kai sport ujuan ra ro yaga burom om tang yaga than Milim Henry kamtam yaga ribet kajat benreu te hakane ka juk menta kum kinong ilam jong ka seng bat kum kinong ilam jong ka ri berja benreu ikan tu ikan pam ya pi ki player ane ki sport club per bahwa pi le ka sport pri bendon kata ka mensim le ka ane ka sporting spirit khnang baka jingile ka jong pi ka sap ka talan ka jong pi kanom sak aino tang hasilenti bat kawai ba kampungsan galong ba pihak pankiar na ki jingdi ki basneu kamtam udrok bat kakiat ki bolong ki ding pengkiang ya ka imlang salang bat ki bolong ding pengkiang ya ka sap ka pong ka jong pi ka ba ublei nong bu nong thau ulai kerpang pi ki samla jong ka jak benreu kamtam hagan ke juk benta kum kari baca benreu idan kam sibon yik samla kibaron ke mensim badile kai sport namar hagan ke ri ke ik jengi idap te jingile idap te jingi kun idap te jingi ksat na benta ki tauba na benta ki mat ki jura jong ke jak benreu sutunat benya dan benta bat ki kun samla hagan ke por badru nga ai ke jing ke bot ke riang na ke riang ke jonga ba ki samla jo ke Milim circle ke Milim zone ke thai Milim berhi berok ke wei kandon ya ke sporting spirit ke ba la ban ai mensim ya ki wei pada ki para samla ki wei temu benya dan ha ke jo ke benta benya le kai sport na ke por se ke por ngi i ba ka seng H&M ka de ka wei na ka seng ka barat ba ban tray na ko benta ke issue jong ka jaj benriu ban ni tray kam issue jong ka jaj benriu kam de ka besuk kalong ko ba ado kata-kata ta ka daw gidon kam ya kinong yalam ki babiang
gido ni ba lam prang karbani ni presiden tang ba jong phi na ko por ngi i bila trei ki kam ki barat ba na ko menta bekari ki jaj bendrio ta ka daw na kaliang ko jong ngaru nga ai ki jingkit bok ki riang i be indan na pedeng kamat ke phat ko bekhia bat be ila ban yalam ki ni ke sing HNM sing kme nang ta de ki jing sno jong ki ni ki khot ki ban ki zone ki circle ki unit bo pher jong ke HNM ka kit bok ki riang ru ki ha ke benta ba ki yanang ban ya penya ke kam namar ba kumbangi ong bana nakapor sa kapor ngia tray na kumenta ki issue bat na kumenta ka daw ba jong kajat benriu ban penne pensa ikiriti ki dustur ban penne pensa ya ka hok kasot ban penne pensa ya ki ba de ki nongrem jong karib kajat benriu kendiat ngakwa ban keren halor ke sport kendiat naduk meneng la yos ngau ba iba lamprang la keren halor ke jingdon kam jong sport ke sport ke de ka wei kalat kelenti ke bapen yo kam yo jam ki kena samla ke sport ke dei ke wei ke lat kelenti ban ai ke met ke phat pekoj pekhia iki samla ke sport ke dei ke wei ke lat kelenti ke bapelaj iki samla na ki jing sniu baro ngang skwa bani thu ipi ni lada phi shim benta ha ki jing yele kai sport ke bumut ba philaj ni ki jing sniu baro nomor ba umdon por shu ban yele pen bernya yelde bat ki kam ki bam mentoi na ke benta yele di simet Henry lada pia pen bon por dan di pulut por ha kicing yele kai sport kamot kene kan wandra kempet kephat okoi bakhia ipi bat kadang pelilat ipi ha kiwei ki liang teke ka bang ko bonong ya ke ke sub ka talent ko bau la IP phim di ben pelek no ai ngi i bagani ke jela ke jungi kirang khasi ki naki dong bat ki thain ko pher ki don bhai ka sub ani le kai umdei tan ki jing le kai football ngi i bapun ki dan ki sap ban le kai ki sports ki baki khot ki martial arts bat ki wei ngi i ba dak jing pelelat jong ko sarkar Henry ngi i ba ko sarkar ki ke jalla ki jungi kaduna bhawan pelelat ngam ta ki kena samla ki jungi ki dan ke sports department sports and youth affairs Henry ke sports policy kambiang ke youth policy kambiang na ko benta ban kentiu ya ke jinglong jingman jo ki kena samla ki jungi ki thai kemumut ba dala ile kai sports dala apoi kat tu kan ni kerta kumut lada umyo jingirap nak sarkar lakut no Henry ngidon kam menta ya kita ke sports policy ya kita ke youth policy ke balak ban pen trekam hagani ke jela ke jungi kenang ba ke jela ke jungi kan bentoi